lada ki ai pisa hagapor shuwa bantepwot ong kublai shibun tang baya kawot ta haupra kitai ki jinghikai wa arden yaw pat ba kalak penkelumar lut ia barok ki kandidat nang nei syakmat nadu ke MP MDC bat hadu MLA bat kumjuru ya kilidas jong ki sengsan bertai beper Sien uway na kilidar jong kaway ke parti uong lada u kandidat unsa ay sanlang ban sampisa ngalak ting lupa ban shimru namar anda kinyewot anlap ba job ke WPP syak keno ha u kandidat pengaklem sampisa bat syak suba pangabam ya kepisa kane kalong kacing babu bahai ya kilidas mentan wat hadu ki kandidat ban yakun ya ki election nakane kadau kadon kajing sir bashar khaiba ya ki kandidat kumno kin pelut pisa haki por election menshwa ki badon spa don peu kim don jingken kumno kin pelut pisa kat barang lahi ban sam pisa ban bret pisa kim bonut ayai ru em shu sam napang bat bret napang mentapat kidang nut mo ban le kumbale menshwa ki jinghi kai ba aden bat ngim dai shu ki kli sniang nekis iar neki blang ki masih batkat ki basyatit kila penjem daw yalade bat kila penyap ya kapateng ke banwan kine ki jing hikai kila shu sotit jeliwa ha ki jing mut jing berkat upai ba la ban saya kene ke jing hikai na ki jing mut jing berkat jong upai ba shu uba aden u hikai ba kito ki bawan syaying ban ai kombor ki blankets ki pressure kukar ban tit kor sujan ban ai bicycle by hospital ban ai ki samla ban lit piknik ban ai kiat barem dor ya ki mendi ya ki neru la hika shimbet habaki ai tangba ye kawot te hau pra u hika shu ba ki to ki kandidat ki bayarap yepi tang hagapor election ki dei ki suri kupsni langbrot namar ka jing thmu jongki kalong om ban im kajat ban riu hanrai ban im yalade bat ya ka ying jongki uba arden uhika shu ba ki MLA ki dei ki sekri pat ba kat ba upat ba udai ukonra hanrai barok shikata kam long kumta u MLA uba ki pat ba ki penjob usnge penban ba ka shuki MLA ka dei kum kejing yok kanti nau kpa ne kemi jong u bat dei namar kata kito ki bom shemwot yo kumba ong UX MLA un pengkhen bat keti bat kejat bat kumjuru ki bahayang asem jong u kandidat kito ki badon haga kam sarkar ubom shempo syakathong transfer laki laka kat bakimon shuong ba omlong mat penyap hanrai shu pencintam kumne kumtai ki kontraktor ki bayelek persya ki laduk kam kontrak la terkhonglun dai nakane kadau uba arden ya ki bakum kine ki khwan mantoi u hikai la dai ban ajik sneng tang bat dai ban pensyong ying no yaki bat kim dai shu ban peteng ya ka kam politics jongki kasai ba ka jing hikai ba arden bat ngi ki pat ba ngi dai ki kenrat bat mentau pat ba salia shu ban mi badan ban kersan ya ke WPP namar kim ting shu yaw kandidat lai satang ka to kane ki badang rit thot mensim ki jing hikai ba arden kaya srim thikum gito kinong bet dokha bapan abjar musari nasiliang syasiliang kawadui skem ki jing hikai badon nong rim uba aden namar kata kadau piyoi upai ba usok jing ij menta setang hau pra nadu ki dok kharit hadu ki dok khahe kat ba ki wei pat ki parti ki yakun election da kaju ko all styles policy moni power layoi kam tre kam shu haoi kum ki nong be dokha te am julai nil hi iwei na ar te ngat bet hakaru jongki kaba i tha mula shu kini kimut ban job election da kaba kenthok briu hanrei kat nang kenthok barok phetlut ki dokha syakamusari upra haba ki yo i bami lut syakamadan bat ki dokha ki wan bantur sya upra ki du thiak do dem penban kito ki bami lada don bami bat kito ki bas ngau saaj haki wai pat ki musari tedakan mau ho pat ba yo anda poying susha ai bam hagamiau yo susha tat hading kum kito ki smoke fish yo susha shet jenta bang penban anda poying kendit benriu ko pat ba namar na musari haru dokha ban protes la shai la chisngi om dot jing mun shu susha kat bale unong be dokha kapor kadang biang lada pi phai no syakajing alam uba arden tedang biang ba hanrai pin shu babe pat kumno uba arden upalai ya ki dokha hathoi he tepi ki baba be om dot jing mun shu